ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Pynïalehkai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People's Hot Spring Unit, ha ka arpulai tarik no pra arajar arpo, ka la pelong ya ka jing Pynïadur Masi, bat ya ka lempung Pynïalehkai Phutbol ka pasisngi, kom shibenta ka jing Pynïalehkai kemen lang, bat ki nong snong bat kham tam bat ki samla hakum kene ka ayom talang. Ha ka porman step ka sengkel lumlang ya ki nong snong, ban pun khoj ki saudong saukun, ki badan shed, ban bu ru da ki ten brand nyot ha ki road surok, kanang bagi pat ba ki bawan kash kene ka jaka jengok kai persai, ba bananam ha ka Southwest Khasi Hills, kin bread pathar ya ki nyot kinyer kat shabalap. Ha kini singi Vice President juga seng ba bor ban job walang bolong kumukong san ula sam ru ya ki neps at shaki shpotli gilong yeng ki bedong ki badan hangani ka than ha ringkat ka jingsa kilang jong menteri ka snong laublay uba NCM yong bat kiwe ini kumbah hakini kisni ka seng Fkjgp jungi kadang yang ban yala ban yakun na ka banta ban yo yala ka jong ka ILP ka ban long ka jingyada ka ba scam duk ka jongi kum ki pat ki jaj beru rit pat ki jongi te chikinten akanten ajing kren api ba khalam ka jing karshan ka jong pi ki para samla ki long kemi ki long pa bat barok ki pat nong snong jong ka dong ka than ka jongi bat jong kari bat ka jaj beru hibro kawai nyin nom la ban job ki jing khun hoj ni lo yi mre ki jing la kai football na ki leng jong ki samla ki la ila shitom ban yakun don hoj hap deng ke jingil akai ki don ki bajok ki don ki baram ringa kerpat pi ba nyim dai ban snow nyim dai ban ye ki tem ki baram nyim dai ban snow ai la deng yiram bat kumjuru ya ka tu jok nyim dai ban snow sarong la deng yi jok tere na kaleng ke jongiru kum ka sam bat ka jaj benu hibro kawai yi kme lenti ya ka jing jok ba nyin yora ba ka jingele ka jongi ya ka dek ba ne khon ni kene ka ILP ni kwa ban jok bat kumta ni wan hane ban pan jing kersan na phi ki pajba nong song shnong ba phin ya kersan lam yangi kum kasam bangin la ban yang bang ba ban yala na ka ban ta ban wanra ka jinga da ya ka jag ban hi bro kawai इसमें भी जन काम बन तो ही जे फिर की कंसमना फिर के लिए काय संभाव दे दी वदि दी जिंदी बा दुआ जिंदी कुछ न्यू के मत थी किम के बनता के बा खम भाए दे कजी या को की जे सबान तन काय के मत फात जब तोरा बनियो तमेत को पिथिया खिला बंदन की जे काय के पार्टी का कल हम कोट कहने मैं कोट कहने कमरा एक दिन पर कमरा एक गुरु में किसी बैठाओ bagi kali bagi kan ke real jengi tu kemen ba bagi jengi kisan pin dengan kuat salong kumai ni jengi pin poi tu pat pin tu ba kham he hamla kim tu pi player ba pin so pha ba ni Pynïalehkai mo ba khanang ba ladang Pynïalehkai kumut kham ta me ngim kian na ki jing ba mu jing di ki ba pensniu kemet ke jengi kum ki duma drugs kwai ba kum ta te mo kiat kham ta tengah kentu pi ba phim ko ba ban kia na kini namar ke jing Pynïalehkai football ka di ka wei ka ba ai ngi kham tam ke jing ko ding thia ka met ka phat bat kum juru ka di ka wei ka lat ban kamai mo ban pendap ya ka yin ka sem abang yi ba da ke jing pun kha tran ku jongi bang kwa ba kniar lamba ka seng PGP lakha ka ne ka tunat ka bigyong ka Hot Spring Umjaraiñ area unit bat inang sudah pun scam dah kini ki benai beladak ni rengat scam ba usok jong pi upau lengba ki kam bha jong pi ba nget scam kaneng kadeng sinjam ke benungkong ba kum pi ke unit pisim bantrei ndang munta ka bha ka miat jong kadong ka than ba nget scam kalong ka nuksa kumjuru ya ki wei ki para unit ki jongi barang het scam balangba ke jingle ke jongpi kagne ke por kanai musim khamtam he ya kane kasnong ke jongpi ke ba philayo pandap ke program kagne ke por wat langi don kagne ke por ke ba kem
Aba subon ki kendon subon ki SOP ni haban bot. Renget scam lala banle katne. Talong kejing kerku bat kejing mentoy kebekrau. So menai ku play nado ikni ki player ki bala simbenta hak kejing lek kai kejongpi. Lai bidon sa kasap kebekrapang ku play la kerku ipi. Banget scam penan kam hok eka am pin yelek kai tang kani kisnong kejongpi. Rai bin represent ye ke district bin represent ye ke jela bat kunju hero wat ada bin long shot tak star player scam busien kasap jongpi kan sapau wat bin represent ye ke hero. Lai bala don nadu ni dancing superstar jongi mene bala ai kejing shot kejongpi. Lai bidan ki kai tor ki bala ruai badai jeng ruai idwi scam balomba kejing isim benta kejongpi. Lapun mu ipu ipieng ya kini ke program bro sisngi. Ingat scam batang mengi kisang malang nyemla banle ai. Nrengin dan kami kejing kersan yang pi pajba. Kenang benimi renti lada keseng dan kami pi ha kono kopor. Nomor ye kon nek ILP nomor play nilai ba kajat beriu jungi kajat beriu grid pak baglasa thambor pelak lagi wei kajat beriu. Ingat scam bada hangini slim ada layok men portray ketai entry exit point kadai wei ni jeng dawa jungi kisang malang. Banget scam basin kasngiru ya ka ILP ngin sayo kamangi juya dawa nak wei por te hagani kapor tangni ditin ke bakindiat kerku kerdo ipi mato pinang sai ya kesap kapong jongpi bat anget scam ba pinang la banle ek boblai la ai lamba kasap ke bakerpang ke jongpi. Pastanin nunggu masilong. Apa mereka? Apa semita? Apa nasional? Pak ni malah. Afgan jadi kaya dia. Balik kaya. Bendera ni bendera ni mereka.